Bidang suhai pi baron, syakani ke kasi recants. Hakani ke video minta, on batai pi, syapang kawai ke film, kabla ai kertengka. Hello goes, kabla penmi house nam arhajar shipo. Hakabas dang jupani ke film, layo iyo sangman, bau dan hakawai ke kamran, bad ula persang ban penyap no yalade, daka babam ya kidawai, nemar bau sosi palan, bad namar bau deu kunswet, bad kajing bamarawai. Hakata ka porhi lapa ka ponjo bad ula pej ka bandi tamba ujok ru ula thli te kumta ban se man bertheu no ya baro kita kidawai ki badan hashinto chong bad hangta ula shemya ka phone bad karan anda ula bo no ya ka phone ula bam yang ya kita kidawai bad di ru ya ka nakakorom bad markum tahi ula kallan hamadan namar ka jingtre kam kidawai sakham shi phangpan katba udang thia ahmadan lawan rung utrai yeng bat usham ya usangman ba uthia ahangta te ulakhnya ru nakasadam jong sangman bat kumtahi kidawai ru kilamilun nakashintu jong kumla shaipan layo ibyang ya usangman ba ulalein no yang hakawai ko bat shubyang bakidan ki pulet hangta bat kilapin kinno marmar sha hospital anda haba ulakindet plashamil de maudan ha hospital Batkat bau udang syong ha kata kejingtia lami uwei ubreo basyong ha janju bad udang di secret bad usang man ulaong ba sya bandi secret ha hospital kumta lawan ke nurse bad kalashim ya utau secret nakakti jong usang man bad ong ba sya bandi secret hapo ka hospital bad usang man ru ulakin den bau secret umi nakakti jong ulapel lingoro ya utau ubreo ubadan lang bad u hajingtia hadin bad kinas kilayalam no yo sangman sha u doctor but u doctor ula kli jingkli yo u doctor ula ong nadu menu hila persang man penyap yelade but u sangman pat ula ong ba pat daslam kumta u doctor uang balai bifikwa banyap kumne te uang ba dan bot ban hangni haperthai u doctor hangta uang hatu dan mo ki patlok chokhe ki pha ifi bafinchim no elaka jing te u sangman uang katba kidang yakran usangman ulakli yo doktor law yo sngon ya kasur bayam ka kanthai kumta usangman ulayeng pat plate ya kaduli bat kendet haba usham ya kata kabriyo baka yam hangta ulakli ru ya doktor balai kini kabriyo bayam hangne kumta doktor pat ulapej ba ulasham ba dan manu hapo kata kaduli bat ngen ba usangman ulakta kle bat mar kumtahi ulafon yakinas man pha elam no yo unangta kumta la yalam no yo bat kita ki arngut kiba uyo usangman kila syong lang bat katba usangman udang kiena kejingtia bat ba umut banlet shabar ulasham ya wei pad uteman bat ba udang persan ban her ki kon hangta kita ki arngut ru kilawan mi bat kumta usangman ulalet no shapo ka kamra ladi bat anda ulapoy hangta ulakin den ban yo ya kita ki langut ki per hajrong bat ulapa sia wahlade bakini kimdei gibreu kiba bat kita kilai nguru ki ong baki kwa bat pendan kam ya kamet jong usangman ru haka jingti ula keldan haju haka sni ka bawan pat kat ba usangman udang ye keren bat ki jong u doctor la yo iyo wei u khna ba u le ka jong ka jingtia bat hangta usong thu ba usangman u yo ya ka bor ban yo ya kirngai anda ulami no naka hospital bat ban le no shiye la yo ya kita ki sangwat kirngai ia bodio kachaba ude kumta usangman ulalet yakandu ya unongnya man pancing era bat ya thuru hau ba ujiyo yakirngai bat ulaongru ba kirngai ki kwa ban penden kam ya kamet kejong kat ba udang yang harut surong ban jam sisinyang la yo ya kita kirngai bagi esno yo anda ulapoi heye kita kirngai ru kila ya salang batu hakata kaye la yo ru ya usangman ba udi kiat ba demen di sikiran badu baipan bat bami kijimbang kumpabang ukhenna hakoi kelyang pan layo iya usangman bau leje kendo biang yo unongnya bat ya thu ho shapang ka jingkwa jong bakin jano kirnga te uta unongnya uong balada ukwa yakirnga kinja no te udai ban penhun ya ka jingkwa jong kirnga kumta usangman ro ulakaran yakirnga bat ulakali ru naki baki kwa ayu na ula ongro ba ulle kat baki kwa maki hangtahi lakaran utuman bat ong ba ukwa ya ka kamera usangman ro ula kongho bat ulas nang manli wat ya ka kamera na kidukan anda ba usangman ula thaj banyan
ula ong yo teman na ingin yo eka kamera te ula ong na uchun hakjing dam uong balai umyeto pan nado ningkong bat uteman pad uong bangi kiblaya mila tang banjuwa tang yak e kapa phikili hadien pan ula ong yangin yalen sha uchun anda haba kilayo iyo uchun uta uteman ularung ha usangman bat ong yo uchun ban aya ka kamera te uchun uklam kran e bat ulayai no kat ba ki jong uchun kidang ye ab hakan dong man kem yo wei upreu lawan mi usangman man kran ye ki jong uchun komta utau preu la suk tho badan ki jong uchun te ula phet no nangta hakjing dam yo usangman uchun ula set no yo usangman hajil pan kat ba ki jong uchun kidang ye bam jing bam usangman ula kran ye uchun da ka baong ba utip shapang ka samla jong u te komta uchun ula palai no yo usangman ha hospital pan kat ba usangman udang ye kran bad upansu hangta lawan mi kayunsu bat usangman ula shupai itana sa ya kayunsu anda la poi hiyeng pan usangman ula kelipat sayo khenarin ayu ukwa na usangman komta uta ukhna ula yalam ye usangman manet pet film bat anda la khut ka film pan kijong usangman kilai lej ban bam jing bam bat hangta usangman ula bam shibon ba hakam hin bawan pan layo i ye kijong usangman beki lej ple ya katala gen bandru shapo ka chaka set ki kali bat katba ki dangwa ya ka kali bat tabala la yo i yo wei ubreu badan hapo ka kali bat ula hla ya ki jong usangman bat berngen ru kumta ki la ye phet no nakata ka chaka nyamat ba be utrai ka kali sai shi phangpat la yo i yo usangman bau ong ya utrai ka kali ba unwan lam ya ka lok jong lada u ai ka kali bakwa usangman hakasni bawan pan layo i ki jong usangman kilej ban bot yakalok utrai ka kali bat katba kidang ya bot kumta klai sham bakalok utrai ka kali bakala armen bat kadan ru ka jingshitam long cancer kumta usangman ula sosi haba utip shapang kalok utrai ka kali bat ula layo thoro ha utrai ka kali sai shapang pan layo i ba utrai ka kali ula yam bat ong yakalok jong balai ya tho shapang ka jingpang jongka te ka ong ba dangla ka ba im ikon banya ka ba im maka hadin pan la yo i ki jong usangman ki la ye shong ha ka kali ba ai utrai ka kali bat ki le shibich bat hangta ki la ye lawi ki chan jongki bat ki chingi ha ka ta ka bat la yo i ru ye ki ta ki we ki rangai ba ki ye dan ring kat hangta anda ki la ye poi hayeng usangman ula pet ye ki duty jongki rangai bat ong halade ba katno ka jingkman lada kini ki rangai ki dei ki breu ba shisha hadin pan la yo i yaki baro baki yalet thit kasan nakawai ka dukan bat katba usangman udang shong di secret hapo ka kali uwai upulit ula phasange yaka kali bat panya ka license kali bat hangta usangman uong ba omdan ka license te kumta upulit ula yalam no ya usangman shapo ka police station hapo ka police station katba usangman udang shong hangta ki pulit kila yo i yo usangman ba ukran marwai namar kim yo i kumba yo i usangman te kumta ki pulit kila shuya pet yo bat kili yo ba balai ukran marwai bat kila pa phon ru ya ki ba hi yang chung bakin wan shaw no yo kumta usangman ula phone ya ka yunsu katba udang ap ya ka yunsu bakan wan ulaya tu khanai ki pulit shapang ka jing im balong marwai chung bat kumno ujukwa bo unyo samla bat ban yo ya tho bat dan khon ru kambalong ki we ki breu ulaya thu ru shapang ka jing long khon swat chung bat kan mau ya ka kimi ne ukpa chung hangta lawan ka yunsu bat kaladam hak shadam jong usangman anda kila mi no na police station usangman ula ai shibun ki kaset ya ka yunsu bat ong ru baki dai ki jong ba jupendan kam shu laslam bat ula lej on ru yaka hapo kabas usangman ula kali yaka yunsu babalai kadam hapo shadam jong minne bat kumta ko badai pakat ngap yak jingklan jong close nam jong te kumta ma uru ula le lang kumju bat hangta ki layar ki hak wi kaliang pan layo iyo usangman ba ukali yakar ngai bakakwa ayuno te kumta ko ong bakakwa ban shat jingbang nakabinta ki breu ba e maka bat kala ongru bakakwa ban le thit jing thit ne yo badu sai shi phangpan la yo i yo sangman ba u le ya kan do ya ga yunsu bat hangta la wan nu kwa jong ga yunsu bat kila pin i thu i be ye i be
namar ka jingkli bontan ukpa na usangman kalapelong ya ka yunsu bakandom bat tim ya upa jongka kumta usangman uong bali pikiran kumni ya upa jongpi bat ka yunsu bat kaong sngopha wat jukren mapi namar phim tip bat namar ba phim dan ukpa bat kumta kala lain no nangta ayeng pan la yo iyo sangman ba ulalum ya baro kitiar yeng jungu balik no ya kibdeo hakata ka chan miet pan la yo iyo pa ka yunsu ba uong ba ukwa ban ai kubat ya ka konjo u hakasni ya pa cha ka yunsu usangman uong ya ka yunsu ba ka ap ba pin ngai yanga bat nga juyo ya kibdeo kiblayam bat uong ru ba ukpa cha ka wan ban kran ya u minin ka chan miet bat ong ba sngopha ma bi u pa cha ka hangni la yo iyo pansu ba ka yunsu kidang ye shong bat ya kran hakata ka sniyam pa chungka upansu ulaong sngopha banleit pen phai no yakani ka kamera sha utrai katba karangai kadang yam teu sangma ulaong yangin ye leit thi jing thiet na yo ban shat jing shan ti kumta kila ye leit thi chur na yo bat karangai ru kala kamen ba hakasni ka bawan pan la yo ya ka yunsu bakawan ya kendo ya usangman bat pen phai ya ka kamera bat usangman la khot ban bam jingma ya ka shapo ye hakapor bagi dangi bam jingba usangman uong ba upa jaka ukmen ba haba kadan bat ujukwa aru ban IAA yaka shawa unyam uong ru ba ulabo yaka wegetiar haka jaka baju ya kendo ya upa jaka angka ka ong pio shisha ya kibreu kipayam bat hato kidan hangnie bat ni menta bat hadian pan kala ong bakan leno kani kala pinsong si ya usangman bat ula ong ru ya kirngai nala le lut ya kijing kwa jo phi baro te balei phi me cha no na ka jing em jonga bat ula khang no ya ka jing khang kat ba usangman udang shongkai hapo ka kali ula kinmau ya ka yunsu bat hangni la yo ya ka yunsu baka yengkai ha shong ka teres ka ba ju ya kendo ya pa jonga bat kala lap ya ka juti hangta bat kala yam ru namar ka jing kinmau ya pa jonga katba ka yunsu kadang dan hapo hospital lawan mi usangman bat terwa ya ka yunsu bakan leit bam jingbam batu namar ba ula song jingbam ya karu katba kidang ya shong ban ya karan hangta usangman ula ong babaro kirngai kilaya jalun bat om yo isu yaki bat ula ong ru ya ka ba ukwa ban im ka jing im bat ka te kumta ka yunsu ru klar khie bat kiman katba kidang ya bam jingbam ka yunsu ko ong baka bang bhai ka jingbam ba minin kamien bat karkom shetru ka pher ba hangta usangman urkhie bat ong ru baka pher na mar ka de jingbam ba shet ka kme jong marsin dep ong kumta usangman ulasdang ban ken mawi ki por badang red jong bat ukan mau ru ya ka kme jong bat ula jaw umat hangta kumta ula yeng bat mare shalaye namar ba ula ken mau babaro ki ba jong klayam namar ka jing accident ka kali ba shong maki bat de tangma u marwai ba im bat baro klayap dot hakata ka jing accident marsan poi hayeng ula khot ikir ngai bat yam artat ula ong sngopha wanja bat sngopha wana khaman chonga kumta hi lawan mi unman jong bat ula ong bo la bo ya wei ujing le kai nakabenta jong bat usangman ular khe hangta lakran sau khpara bat ukpa jong ya usangman bat ukpa jong uang wat juti secret show bat ukpa jong ru uang ba unsahi kai bha ya ukum do banya kali bat usangman bat ulajau umat bat khot pa yu hadin pan lami sakakimi bat usangman uong ba ukwa ban leino bat ka kimiru kalong em khon bat sngobha map yaka baka no ya u hakapor ba udang red bha bat kalong ru wat lada phidan marwe ru kinmau bangidan bet bat phi man kapor kumta ka kimi kala kadop ya u bat yam artan bat baro hangta kilaya kamen hadin palayo yakidor bashan usangman bat ka kimi ukpara bat uhman jui balayo ru ya usangman ba ulaya tho bat ka yunsu bat dan iwe ikon layo ru hangni ba minchwa ba man kapor ba usangman umut bat penyap yalade daka badi dawai tamba umsham layam namar badai miki ki bayarab yo ban im katba usangman ka yunsu bat ukun juki kidang ya bam jingbam ukun juki ulapet ikidor bat kili manu kini hador te ki jong usangman lalingo namar ba ukun juki ru yo yakir ngai hangni kaplem klapoi shaka bakut kubleshi boni pi